kum shiban na jong ka jingle ka men ha kani ka ayom talang ka Shnong Marshilong kala pelong da ka Marshilong Winter Festival arhaja penriu ka belastang men da ka si ka nyutere kulalingkon arhaja penriu hamadan mau yang Marshilong Southwest Council District laban kdo bahagani ka Marshilong Winter Festival arhaja penriu na kaliang ka Shnong Marshilong kala yo ru banpu ishibun ki jat jingle kai kaban long ke jingpen bernya ya ki pat pa nong Shongshit nedu ki kenaren hadu ki samla bat ki long kemi long kpa kata nedu ke jingile kai maupon ke jinge ko siat khnam karwai ka power ke jinge ko pani riam ten rai ki jingbam ten rai bat ke jingile kai kenjat po laban kedo ba ke jing temu jong kani ke festival kalong ban kentio ya ki sub jong ki village organization lingba ki self help groups SHGS la kolong lingba ka kam shet kam tio bat ki weide ki lat ban pen ke imbyang ye ki jingla kai ten rai bat bandan ka jingateli jingalong ka we hapo ka shnong ka thau ukong san ha ka ni ka snip le perda ude uba ai lauren yang MCS Block Development Officer ka mau kerwat senari block bat uba kin pam v karlingdo muktiar ke Supreme Court kum usembut kongsan haringkat ke jingdon lang do uba ji thong ni ubade menteri Shnong Marshilong lembat ki weide ki rang ba jong ka Shnong Beli balai mo. Orang orang anu kan? Anu praktis tu put nak skum. Put nak. Kam cungok kai ke perthai berkentiu berpeni ya ke jinglong ke jongka riti ke rustor ke cungi berkum ta terter ngi hakene ka festival juga Shnong Marshilong ngi ki bobon kiri tradisional ki bangim jukan mausu berkini kiri ke beron kamadu kata biak ngi habai kuplay na ke beta ya ke Shnong ya ke eksekutif ibor kawai ke bala penbet ya kumkan ka program ya ba kublay ya kiru temen ki bari kinong aibut kinong aibor ki samla ki beron ya kata ke jipos new ya kalawai ya ba kublay ya ki kena ki barit ki bari ki lawai na kumta ya ka Shnong ka tau bat kumta terter ngeskwa bat perken mau ya pi ya kawai ke jingong jong kiru start Haga parang kiong hard time creates good leader. Good leader creates good time. But good time creates weak leader and weak leader creates hard time. Berkunta terter. Haga kasih kiong ba kapor ka bae kawan bun kinu yalam kibaba kibai ijngai. But ngidalayo kinu yalam kibai ijngai kisdang banwan ra ya kijinge bat kijinge kiwan wan ra biang ya ki noyalam ki babha bat kumta terter berkata kadai kabajia haman kisnong bat kumta terter Shnong Marshilong te ngai kublai pibaro ba klai platform klaidon badi sementa habaneka Winter Festival te imat ba kibun ki imat ki baidai ba kene Winter Festival kini kinong keren bakmat kila keren ya kini don kam dan ya kene festival
Ti ngasu ngau ba ka jingdon ka jingpelong ikane ka winter festival le si kalong ka ege benta ka ba wara ya kata ka jingkeman ha kini kinong Shongshit thamtam kini ki hybrid ikna beli school ki yo ban simenta kini ki jingle ka ki ba per ki ba ka Shnong ka dalbar Shnong ka lapen bet bat kamala keren kinong keren khmat ba kini ki jingle ka ki bodon hneru ki de ki ege ki bede ketan rai ki jongi le si mata bun sin ya keren festival ila sukan mau ke ke bam kedai pat ka tanrai ke jongi bang jule kai na du shwa bang ju shwa banwan kini ki ibor ki sor jong media ke bang tip ki festival ko per jong gari ber koi ke jong gari jong perthai ber koi te kalong ke ek mustnat bagi la nora biang ya tanrai ke jongi ban kan mau hakini ki jingile kai ke sports ke jongi bat khamta mi ni ki khnaret kene ka winter festival ke de ka fi por city baki yo ban simenta lalut dak jingkemen bat hadin nang ne le si tangkat do kene banai la poi biang si school ki jampi haban puli kot biang tengah trai kene de ka benta ka bapin don kata ka jinga simenta dak jingkemen bat ka jingi iet para nang Shongshit namar ka jingi iet ka wanadu dangrit bapia kendu kene man ka por man ka senang ha school jingle kai Shnong athau bat kene hi ka wara ya kata ka be ka bagi juya karan bagi jingi tali ha Shnong ha thau te kata ka de ka bangasngo ba ka de ka badan kam ha bandan kum ni ki festival man ka por bat sakoi ka ba ka benta ka bagi ban hakini ki benta festival ka long ba amde tang ba ka wara ki jingkeman ni nong Shongshit andre ka wara ki jingun toy ki nong Shongshit na marling ba kini festival buon ki ba ki kwa ban pen i saka saki wei pat ka perthai ila ban i ling ba kane ka festival ni tibru ba ling ba kini festival ba ki don ki nong Shongshit jongi ki batibet le si ki ban le kai ki batibet ban mare ki batibet ban siat khnam bat kum tar bat kum juru kumba ki don ki stall natrai ki don ki nong shat ki don ki nong shna ki nong khan ki batibet hapo Shnong ki jampi ila ban pen i ha kini ki festival ba ya kata ka sap ka jingdon ki jongki baling ba kini ki jingtip ki jongki le si kanong ka wei ka kabuk siare kiru bakin yo ban penyat ya kini ki mar ki jingshna ki jongki teling ba kini festival kala dora kata ka jingyo jingmentoy ha ka jingyo jingkot ka jongki ru nget baling ba kane ka festival le si ki bri ki ban pet ki ban yo i ba ya kane ka Marshilong festival ki dai kin oh Marshilong dan kita ki jile kai ka Marshilong dan kum kini ki bri ki badi ki ba ya kini ki jat benta ba le si usna mu ban wan da Marshilong festival ka ila hambuan ki bri ki ban umdai tang Shnong jong pi ni ki ki Shnong ki ba marjan bat kum jo ni ki ki bentar ki la wan ya ile cha Marshilong festival namar ba Marshilong dan kita ki ba ha ki festival si kim dan